Ki bor kiba peit ïa ka East Khasi Hills District ha ka 13 tarik u Ïaïong 2021 ki la lum ïa ki bor shnong Mawshawbuit bad ki bor shipai Gorkha Training Centre ban ïakren halor ka jingjia ha ka janmiet jong ka 12 tarik ha khyrdop jong ka GTC ban rung sha ka shnong Mawshawbuit. Ha kane ka jingïalang la mihkhmat da ki arngut ki magistrate bad na ka shnong Mawshawbuit la mihkhmat da u rangbah shnong bad ki dkhot ka EC. La don lang ruh ki nongmihkhmat na ka GTC. Lah ban pynkynmaw hangne ba ki shipai GTC ki la buh da ka barricade ha khyrdop kaba la wanrah ka jingsahkut kali ha kaba ki driver ki la pynpaw ka jingpyrshah ïa ka jingleh ki shipai namar ka ktah ïa ka leit ka wan. Ha kane ka jingjia la mih ka jingïashoh ïadat bad ha kane ka jingjia saw ngut ki dkhot ka KSU ki la mynsaw bad bun ngut ki paidbah ruh ki la mynsaw. Okay. Wait, ma'am, wait. Ma'am, please, no, please, it is not a public road. Ma'am, please let him speak. Listen, let him speak. I'll tell you something very clearly. This road belongs to the people. However, as a humanitarian measure, we allow you to use this road because there is no other road to Mawsmai. Then why are you showing? That is all. Then why are you showing? Don't show fingers. Then why are you showing? Please, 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 madam. Using this route, you can't simply say that you can block. You have the power. This is not a public road. Hadien jong kane ka jingïalang la ïoh ban ïakren bad ki bor shnong Mawshawbuit. Ithuh ki mane ki leh checking tu ki buh ki scooty ka jan ki buh ki bara ong ban long safety ka security. Te hoi ni security ni ka security tu burom ïa ka jingban security nangta jong ki mo tangba ym dei pat ithuh ïa i paidbah. Te mynta ki leh la ka jong mon kim ju ithuh kim ju ong ïa ki leh la ka jong mon ki sai ki ban la ka jong mon mo long ta ka kom. Kitu ba mynsaw ki dawa ba i luksan ei na ki shipai ba la mynsaw ki. Mynta te ni, mynta te kitu ba shitom kim ong pat ong ei na ban dawa ba mynsaw ta. Shuwa meeting. Te mynta ka dang ïaid kali mynta station phi na. Ïa, mynta ïa. Por sha ka por u ju ïohi ba ïa kata ka jaka u shipai u ju leh donbor. Bad ka buh jingeh ym tang ïa ki nongshong shnong hynrei ki nongleit nongwan bad ki nongjngohkai pyrthei ruh kiba dei ki paradoh parasnam lyngi namar ba kat kaba ïaid kat kaba ïeng ki shu kylli jingkylli ki pynïeng kali bad ka pynthut ïa ki nongleit nongwan bad ki trai shnong kiba sah hangto. Te na ka liang jong ngi hi ngi dawa ba dei ban weng mardor ïa kato ka gate bad ym dei shuh ban buh ïa kato ka gate bad kin pynkynriah noh shawei khnang ba ka leit ka wan jong u nongshong shnong jong ka Mawshawbuit kan long kaba suk bad kan don ka jingshong suk shong sngain hapoh ka ri la jong.